Ne nga hap call ïa Merit mynta tang ba ngan call shuwa ne ngan pynkhlep shuwa tu ka jaiñ ruh, ka jaiñ ruh la pra la ima. Ngan pynkhlep noh ne ka jaiñ. Oh, tang ba ngan call shuwa Merit. Shaei ka phone? Call noh ïa Merit. Tip long kumno. Hello, Merit. Hello, khun, nang leh aïu? An, mynta nga dang shu dep sar phla, nga mut ban pynkhlep noh tu ka jaiñ jong phi, tang ba nga ong ne call shuwa phi, la slem call shuh. Hooid kein khun, ani wat sngew ei re, nga ruh nga bun kam, ngam lah call re. Phi khlaiñ em khun? Nga biang hi. Phi pat? Nga ruh nga biang, ani nga bun kam palat tang ban khun ïa ka khun ruh ngam lah shuh. Kynja em? Em, biang hi namar hangne ba ïa sah lang ruh mo. Ïa bun te. Kumno ka klas? Nga biang hi. La ïoh por lang ne em? Oh, nga la ïoh hi mynta. Te la kham shngaiñ shuh shuh dei. Oh, sngewtynnat hi. Da leh dep sngi Merit te ym lah por re, tang ban wan shatu ruh sa peit hi kaba donkam. Oh, to lei lei re Merit. Phi mut leh aïu mynta? Nga mut ong ban pynkhlep tu ka jaiñ jong phi, ngi i ba la pra. Biang, nga ruh ba ngam lah por te pynïarap lem noh phi mo. Hooid. Ai, khublei shibun khun. To lei lei. Da leh dep sngi kein mo, nga ruh ngan buh noh namar nga bun kam. Hooid to Merit to, don bok ban ïoh ka met ba koit ba khiah mo. Hooid, ïa phi ruh khun mo. To. Bye. Bye. Sngewtynnat ïoh phone ïa i Merit tang ba ïa i mei pat ne jar jar. Jynjar ha ban ïoh ban call ïa i mei teng teng lano. Nalor kata ruh i rep marwei. Ngi tip mynta i long kumno. Tip jong mi deng ruh ki leit kai ne em bad i mei. Nga tharai ki leit kai hi tharai. Ngin ïa khleh jaiñ noh mynta. Tip Sidu la leit ne em, khlem call ïa nga naduh mynne. Ngan call. Hello, Sidu. Hello. Eh, phi la leit ha klas? Oho, nga dang ïaid lynti lynti. Oh. Phi? Nga dang shu mih nga ruh na ïing. Oh, to ngi sa ïa ap hato ba kit ap mo. Hooid, hooid, to. To, to, wan kumno ke? To. To. Ka ïa khmat ani, ka don em ani? Nga sngewkmen ba nga thep mynne. Oh, ka don. To lei lei de sa dang shibit poi ha klas. Ni nga leit noh la slem. Ni mynta te ka shit bha mo. Okay, ani la slem klas, la slem klas. Okay, ïa noh kan klas phi. Oh, la thang sa ka shit. Ïa me, la slem me, ka por nga ham peit, nga ham leit klas. Ha me, la slem me. Ani la slem bha me. Kati me, kati me, oh, ya. Chal, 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 chal. Chal, chal, chal. Ni haba mo ba ngi la jan poi dei. Okay. Ni dei no te la slem phi. Oh, ïa me, la ba. Biang hi dei la wai klas klot. Eh, ïa leit dih sha shuwa. Sha ïa leit. Oh, katai, katai. Ïa. Ni nga leit na dum. Chal me. Chal leit lang. Ïa. Please. Mynta te. Ïa bit na. Paling bor bit na. Ai coffee. Ai coffee ar tylli ko. Sha sa mo. Lo sha sa. To. Oi. La ma ngi la kham sñiaw. Ki sñiaw na dawai ma. Bai kum ngi mong. Ki ba me kan bai kham dawai. Me treh ban pynleh kawei ka kam ïa. Nga treh ma. Te kai. Ngam tip tang na. Ki mong pynpan phone jong kata. Ngam nud na pynpan phone jong kata. Mar ïoh me la kai ma kawei sngi. Ïa me ngam la kai ra. Te mong. Na me ngam nud ra ma shisha. Kham bang shisha ngi. Ba pyrthei mynta ka la sniew. Kam bha shuwa ka ba bha shuwa. Ka juk mynshuwa ba juk mynta ka la ïapher te. Me ngam nud ra. Ngeit nga mong, peit shisha ngan ym long re kumta. Nga men. Ha mut shisha te nga ka. Nga mut shisha ruh ka jynjar. Te mut shu pynleh tang ïa kata kata. Da ma mut shisha te nga nym pan. Ba mut shisha ma nga sa oi na ruh. Me da la ni jokan shali, nga sa pan ni. Biang hi, ta te. Biang am ta. Biang mai. Peit sa ïa naduh mynne ki peit te ïa pha. Ni, te biang peit ïa phi ruh tu shen. Ngam tha dai da ei. Ni leh ran phi ma. Hooid. Biang mai. To ai, ma dep shitu ni lei ra. Chok. Mut me ka thiah dang dam. Sa exam ruh la jan dang ma. Ani ngi hap leit khlem kot ïa. Ani eh ban na kot noh ma. Pha ruh hi. Ba kti ruh ma kong. Khublei ma. Cham na, lei na. Pani tu number. Cham. Slem ba dei ban mih ruh. Te ka la wan. Ke ei ni nga te ngam nud ra. Ke ei ra. Rin siew hato ha bai ri shani. Ïa, ym da lei ra teng teng te. Ni na phi ngi te. Ïa, ym da lei ra. Ta shim sa. Ta siew ta wa teng teng ruh. Teng teng. Ah, teng teng shim ba. Ta siew teng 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 ruh ma. Lei ma. Da lei ra ta. Khun khun pan number. Ni leh ran em mo. Apa? Oh, ada betul sih. Jong no. Jong phi. Ani na da phi. Mong khlem class da sngi em, don ki nurse em. Khlem thoi ei. Ah, ro hi mo. To tho. To ong phi mo. 92332674. To nga sa call phi mo. Khublei shibun. To. Mo. To ni lei ba. Ei, kaba pan lut sem bende ei ma. Okay. Sen ei hi am, khamtam ki ba pep skul ding tu. Ei, me ïoh nam phone. Ïoh me nam phone. Eish, kumne ba. Terus te kumne ba. Tang ba kawei pat nga ong me nai. Nai leh beiñ nai ka. Nai leh ïa hap. Pan me. Kes ma nga phah pan te ba. Mar thim ka da sniew tu na. Pan me tom nai leh kuslei re kata to nga nym ïa ra. Mar nym leh beiñ na me, nym ïa kawei. Me sha ïa na. Ïa ka la ar lai lai song nga sa san. Ta me. Da lei ra to nga nym leh beiñ hi. Eish, te bok ha. Ka men ong ka ïa. Chal, chal, chal. Ni ka khynnah tang ka nep ruh ym lah ban khlieh naduh mynne. Mai? Oi. Phi dang khlieh na? Nga khlieh na ka nep shong. Naduh mynne ruh khlieh. Em, dei ba nga wan thad jaiñ em namar phi la mih sngi ta ka da phin mei. Oh mei, nga mut ong kumne te mynta sngi mut wan paralok jong nga. Kumno mynta, baroh shi katta ym ju ïohsngew ba phin don paralok. Mano ita? I ba leit college lang mynta kein. Apa wan kane i ban ithuh? Ita em mei, i sah sha nongkyndong i ba sah ita. Ba biang kane, biang kum kita ki paralok, phi da long paralok, phi dei ban jied ïa ki paralok. Ban lait na ka jingsniew ma khun. To mei. Te katno baje pat ta paralok jong phi in wan? In wan 4 baje. To biang to khie leit treikam noh, nga ruh ngan ïa shit shit noh. To mei. Ki la wan. Ani phi la wan? Ai. Nga da mut phim wan shuh. Em, dei ba ym ïoh um naduh mynne la ap um, ta ka daw nga sa jaiñ nga sa ïeng phi. Oh, ani tat. Ngan khot i mei mo. Mei? Mei? Oi. Oh, dei ne paralok phi. Kumno phi khlem mei? Hooid, biang. Shong, shong. Shong. Ine kein mei paralok ba nga ong ïa phi. Oh, kumno phi ïa khlaiñ sha ïing? Shu biang hi. Te ïa trei ïa u pat i mei sha shnong? I mei jong i te i rep, to jingrep la jong i thung te soh la kiei kiei. Ka mut phi leit klas pat ine? Hooid. Te phi sah ei pat khun shane? Nga sah hangne hajan hi mei. Ta ka daw nga wan kham slem namar ba mynne ym mih um baroh shi sngi, nga ap um, nga sah jaiñ ei ei kumto. Te phi la wan pule slem khun shane? Dang mynta ki shi taïew tam hi mei. To baroh arngut da ïa pule kot bha, da ïa leh tipsngi, da pule jingmut bha ka kot ïohsngew. To mei. Te phi sah bad no khun shane? Nga te nga sah marwei em, nga sah hato ïing jong Mirit. Tang ba i Mirit i long i trei shato shabar te sha Guwahati. Ta ka daw i pat sah nga marwei. Te phi da leh tipsngi kan, ba ita Mirit jong phi ruh i dang shah ïa phi ban sah shane, ba phin dang ïoh ka la ban pule. Ïohsngew khun. Te khun dang ïa shongkai psia ne, ngan leit shet shong dai shai psia ma. Eh, kynnoh phi mei, nga ruh ha ïing la dep sha ja te nalor nga don marwei em. Nga dep sha ja nga sa shipang ngan leit noh namar mynta la miet te. Te to kata dang ïa shongkai psia nga ngan leit shet jingshet shuwa ma. To mei. Ni sa tyrnat ïa u mei jong phi. I best. Ni best bha phi don lang bad i mei mo, ym long re kum ma nga, i mei sha jngai. Em, dei lei re, khein itu ruh dei mei jong phi khein. Oh, ba nga shong hangne mynne ruh mynsiem i wan, nga sngew shngaiñ, nga sngew kmen ka mynsiem te nga sngew kumba i mei ruh jong nga i don lang hangne. Te i mei jong nga ruh peit phi em i long sngewtynnat ei, phi i long khein ïa phi kum khun, kumba khein ïa nga hi. Te wat nym sngew long marwei re, peit nga ruh nga long kum shipara em bad phi. Oi, ka dei kata ruh. Te i mei jong phi khlem leit dukan ne shuh? I leit, tang ba i la wan kloi mynta sngi, tharai ïoh i thait mo, don ka por ka por mo. Oi, don ka por. Te leh aïu bad i sngi? Nga te nga la trei shibun ha ka mynta sngi, nga la sar ka phyllaw, nga la ai um syntiew. Nga la trei bad ki kam ïing ruh. Ba ïoh shuti te mo. Hooid. Te sngi Monday leit klas mo? Hooid. Ngi ong ba sa kumba don tang shiteng period em? Oh, hooid keiñ, nga ruh nga sngew ki ong ta hi. Don staff meeting ei kumto ki ong. Te shuh nga hap leit noh te nga la miet te la 9 baje. La 8 baje. Oh, hooid, hooid to. Tang ba don bok hi ba sa kham jan hi. Hooid te nga nalor ba sha shnong ki briew mo. Ada nem jingsngew. I mei shuh ei, nga leit kren shuwa. Mei? Oh, to ngan khot i mei. To. Mei? Mei? Oh, im ïohsngew tharai, nga leit khot nga mo. Oh, to. Oh, i mei, Pretty mo leit noh te. Oh, leit noh khun. Oh, ngan leit noh te mei, ngan leit noh namar ka la miet, nalor kata ruh mo marwei. Ngin sa ïakynduh pat. Ah, to khun sa leit suk sa da wan kai ma. Ah, to. Ka por la dei hi, namar la miet. To. Leit pynbuh nga. An leit ra. Ïa, ngan shu pynbuh. Leit pynbuh to. Ma. Ah, to. An leit ra ma. Ah, to khun. Leit suk. To.